Ka Thlong Pelun Sport Association menta kesngi ka arpsau tarik uluber hajar arpoar kalapenha perdano eka lempung ilekai football kebelatip kum ka Thlong third knockout football tournament hajar arpoar. Hagane kesngi pun kutno ekane ka lempung la saki eka jingyakun final hapadang ka chnong yi FC persha eka ye chanwa FC haba saki ekane ka jingyakun hapadang kine ki artli ki team kalalong shisha ka jingyakun ka baitenan hagaba kut jongkane ka jingyakun ka chnong yi FC kalayo thep saukul katba ka ye chanwa FC kalayo ban penpai tang shigul kabla penlong sendon ka chnong yi FC banlong kum ka kenhun ladu hakane ka lempung Thlong third knockout football tournament jong usnam hajar arpoar kabalayo ra sendon ka khusnam da ka song pisa kabalong prapo hajar tingka. Lawan ban pensengain bat penha perdano ekane ka lempung dau MLA ka Mairang constituency baru balong ru kumu lampang ka ying dorbar thawain ka jella uba medba lingdo ubalalong kumu kongsan hakane ka sngi vice president ka RBYF central body uba LK saukme kumu sembut kongsan uba liandar nongsli bat ki pajba ki belaya poi ban sakhilang hakane ka lempung. Ngire usmo spon jikren na kaliang balendar ngam juti balendar badang ma keren pajbaba nanang perkat jong mre jajar wa teman re dan bon ki idea ban idonru ka interest jungi haka sports ban tip ya ki kerteng jong ki player ki balai lekai keleng ban ki club ki boper hakari ka jungi de kublai sibon balendar ya ka jeng aimen sim jong pi ki kena jongan di kadong katan berakawai. Di kumansi perkenal hang ni kesenong Thlong kalau kawai nak kesenong ke balong santar jongan di kadong katan berakawai. Bar kebajuya akmat bah lekat ba kadong Thlio. Hakabede bar ke sports. Kamtam hak football tournament. Don bon ki tournament ki perlong hak ni ke Jaka hak ni ke Madang. Ladam don kum kini ki sports club di per ban organize ki tournament. Ikena samla jangan dengan katahan canukin poi hendai ngisudon bok baki dan kum kini nak kata nakaliang jangan ngaju ai kita kerjaan ipi yaki hagido kinu kiliang ki baki kidon kam kata ka basno tenatan kajing itu pidan kajing teli pidan bat kam tamru bapi lekai kemet kapat kadai kum ka exercise ke babiang nam ta kemet hawat kibalano kerta kimla ban poi sekhmat Henry tangkawai galang ba phi pani kaloksa na banta ki khun samla ki hap ki barut ba sisin kasgi ka chinya kai hapo ka state ke jongi khamtam kumbang mane prangot ki star player jong ka state mi khale ngisno sarang bat ai ba na kane kamaran ba ki khun samla jong kane keria barot kinni ki star player jong ka Indian Barakawai hapok India kila kai li ke India Super League bercuy da kajinya stok tilang ke jongpi da kaji stok tilang jom kibabun balang kamtam kerpang ya wemele jongpi ubodon menta hakane kepuar India sobat penkut ngikwa kajing teli hapok kasnong jongpi ngikwa kajing teli kawanra langba kane ka tournament nadu uramba nadu usamla dan kajinya terli habadan kajinya terli kamdon die nakaliang juga RBF ro ngisai perlong ya ki football ki baper hapo ka Riboy district pan ngia don lam bentalang angero kalong bangin pensulur ba ban perlong ya ki tournament ki baper ngaslo ban aku play kerpang ya kene ka association ka Thlong association ka ba yo i jengai ban pelong ya kini tournament nomor balik lengba kini ngin ui kisap jong kisamla kibadan kebau beli ulah kerkui peng jong pi ba pin peni ala ke jong kisap nomor menta ka jing lekai football mensua ngisiong ba ka jing lekai football kalong tangga jing lekai kilan met jing lekai ban surtunat hendrai menta ka jing lekai football kala dei kawai ka jing lekai lada pi tresitom lada piminat kan dei kawai kalat kaban ajam ya pi ki kon samla